Ki sawdong sawkun ka khlaw Motinagar kaba ju long ka jaka bam lyer ba itynnad bad ba tngen, kam slem shuh ban kylla long kum u lum marten ha Mawïong na ka daw ba la jur palat ki kam pathar na kine ki dak ki shin ba la paw tyngkret. Ngi ba sah marjan ne ka khlaw. Shu ïoh kan ba long ne ma ngi wan ka sha khlaw ban ïoh lyer pyngngad. Te ma synrung ha khlaw la lap da ki ñiut. Nga kylli jingkylli kane ba balei kane ka khlaw ka hap hapoh forest department, balei ka forest department kam peit ïa kane. Ba kine forest guard lei kim wan peit shane sha khlaw. Bun ki nong pynrung kham shapoh lei pynlap ki bun ki nong ïa dih kiad ne nong dih drugs ruh. Balei kata kim peit. Mynshuwa lei ki, nga kumno kum dang rit mynshuwa ki forest guard mynshuwa ki wan ïaid sha khlaw. Mynta pat ngam ju ïohi, naduh ba nga shu ïaid katto snem nga la ïaid khlaw ngam ju ïohi forest guard ban ïaid. Ka don ka kali kit ñiut shane. Ka don dustbin te khmat ruh ba heh ba. Nga lyngngoh balei ki wan bret pat hangne te. Man ka license shu tïaw ki wan kit ñiut shane. Ngi dei ban burom ngi ïa khlaw. Lada ngim burom ka jingthaw jong U Blei te, kumno ngin burom lade. Te phi ïeit ïa U Blei, te ka mut phi hap burom em ka jingthaw jong u. Burom jingthaw jong u te kumno phi ong phi nga ïeit ïa U Blei pat. Kane signboard jong ba thoh ladies ne, kane ba, kane dei ba ai wai. Shim taïew ïa ki student body, ba kin lehkai ne, ba ki wat shna pynkhana ne, kane dei reserve forest. Kwah ban kylli ïa forest department ki la ïoh ne permission ba ki ban shna pynkhana. Hapoh. Ha, ba la peit kem haduh mynta ruh peit. Na ka liang jong nga, haba nga ïohi kum kine nga i pang nud ba haba nga rung sha khlaw pyrstep jo ne mynsngi ei. Ban ïoh lyer pyngngad ne ban ïoh pynpyngngad lade. Mynsiem nga i man kum kine i diaw ba mynsiem la jong. Te nga kyrpad ïa ki briew kiba ïaid kai, ba wan lehkai ne madan. Ba kin dum bret jaboh kan. Ba kin sumar ïa ka mariang. Bad nga kyrpad ïa ka forest department bad ka dorbar shnong Lumpyngngad ba kin shim khia ïa kane. Ba kin pynkhuid ïa kane jingjaboh kan. Tang kata hi bad ban pynneh ïa ka mariang. Pynsan ïa ka mariang.